ladengi ngilanang ban jit ban shene ahu play ke jingat lenti ke jingi kanum don kunu kepala ban khangla mo ublei ubangi ni shakri ula bale ki kamba ki kampla O President ka Voice of the People's Party Bah Ardent Miller basayaman hakasi balang ulang bagi terang banyoi ba kayo kakon hakajala kamdai satya banno shilliang ya kani ulah kran hakajingelang pli ya kayo di jingde ha All Saints ya kabalatip kum ka winter wonder sale kabalai sngi hadu kan riew terek mentau banai uni undong yalam ula ai ka jingero ya ka kynhun grow together kabalala ban pelong ya kum kani ka yo ïadei ya thiet da ka thong ban ya kan tiulang ha ka kamai ka ji ha kani ka yo ki paidbah ki wanra ya ki tiar ki tar paper naduh ki jan ki nap ki jingdeng ki sentiu ki juti ki jingbam bang paper pat ki wei pin kiu lang iwe te ka kerteng hi ka pelong bangam la banong bangan wan wat happening ki kam ki bubun ndrei lada ka kerteng galong de kumui nga trai ngan tang la ban ker te ka kerteng ga bile jit nga snow ka pada so shoi adu kata ka pada snow pen kemen ngi ka aimen sim ba ka don ka kum kata ka kynhun amar hateng mengi mo ki betrei gini ki kampat ba ki betrei nam taka jai riew snow bay ladi stang mengi mat ki perkat nam taka jai riew tere bengi aso patang don ki we ki kynhun ka kumapi ka ai men sim shu ingi ban tip pleng baro ya don lang ka kum kata ka men sim bengi ni kiu lang te ka baning kong aso bane banai khubor phi kum kita ki nongsynshar ya kani ka kynhun ka pla ai ka teng the grow together mo ka kynhun grow together ka bomot bengi ni kiu lang ini sahlang haka yo ka kot ka kamai ka kaji ka ba mangiru ni don kum katahi ka jing perkat ban kentiu
ya ki khun ki kti ki jing ban kan tiu ya ka chat riew ban kan tiu ya ni ka jela ka jing hi baro koi ba ngim kwa ba ngin i ba kan don kata ka jing no shilliang mo ha ka yo ka kot ha ka kamai ka ji anget ba kata ka jing prakhat ka jung phi ba ka jing prakhat ka jing ka yasno ba ka ïadei ting ai khublei kerpang ye phi namar kata ki balong kita ki nongsynshar hoj kum juru ya kitu pat ki bon ban pinyasno bat phi ki bla ya kershan ya jing linti ki jung phi kada du ba pindala ban boy ga ni ga sngi ba pindala ban kinjo ya jing linti ki jung phi shisnem linti ha ga jing linti pat lese ka jing linti ki jung phi kala na ai min sim shishu i phi ba pinang la ban ya shemphang bat ban ya shakhmat te nagaliang ga junga bat nagaliang ga jungi hi kum ka kanhon ngi kwa ban ai khublei kitbok ba pinang ya kiu shemphang ha ka jingya ke jungphi ba pinang la ban organize ke bukum kini mo kani ka program ka ïadei yathet ha kani ka sngi ka bamanta ba pinang la ban penlong yi bukum kini ki program namar ka yarap shibun ba pin promote ye ki item ki jungphi nangta ka yarap shibun ban penpau perthei ka sap ka ba phi phidon lese kan I min sim ru ikiwe ba kini snok tilang bat phi ki por ki banwan tingi smothu agi ba don kum kini ki cap ngi don kam bakin wan ki riew mo bakin wan ban jingo ndei tam bakin wan ban jingo bakin yo ki la ru ban thiet te kumba ka jinga linti ha ka jilla ka jingi mental se ngi don hapreng ka ta ka jinga linti ka ba e ka ba khim ha bangi smothu ba ka jilla ka jing ka hiar arsut ha ka yo ka kon te ngi don ka jing thrang kum kita ki paidon banta ban ya khun ban ya rap ya ka jet riew ban khlan ya ka jilla ka jing ka don ka jing angnut na ka leng ka jingi ban pelong ya ki nongsynshar ki baklan ha kata ka bor ki bakin la ban thiet mo ya ki jingdon kam lani ban penklan ya kata ka purchasing power namar la ki nongsynshar ha ka jela ki tlot ha ka yo ka kot kim don ya ka purchasing power ka jung ki le si ki jing prashang mo ki jung ki samla jing ki nong le nei in re Lyngba ka jing tre stom ka jung phi ki khimilin ba ki bor ki sngi ki banwan ngin la shisha ban kin tiu ya ka yo ka kot namar kata ka ka thong ka bangi ngi kwa kum ka kynhun ha bangia ban pintikna ba ki riew ki don ya taka por ka ba ki la ban thiet la ngi wan hang ni la ngim don pisang itnat gen mo ki khmat ki itnat ni kwa ban thiet ya ka to ni kwa ban thiet ya ni re la ka taka purchasing power ka jing kam don la se ka shukut no tang ha ka taka jing prakhat ti ka don ka jing her arsut ha ka yo ka kot la ngi phai shi ki data la ngi phai shi ki statistics ngi so tho ka jala jing imenta ka her arsut ten re la ka long kumta ma kana ru ngakwa banong yepi wanum du mensim nomar blai kanang kampen scam shishu ya kata ka jinget ke junga ba mapi pinla banya shemphang namar lada philai lada ngi la nang ban jet ban shene au blai ke jinget lenti ke jingi kanum don kunu ko ban khangla mo ublei ubangi ngi shakri ula bale ki kamba ki kampla don bon kiba mo kiba ong yingi ha ka jinga lenti Bah Ardent na bangi pet ya ni ka jinglong ka jela kamtam ki riew ki batit ba ya ka financial condition jong ka state ya ka jinglong jong ka jela jingi ha ka platengka kyong ngela ishir khai nama ka ram kala nang kiu bat ka don ka jingma ya ki ban shimti hadin ban synshar ya ka ni ka jela ka jingi namar kinle kumnu tenrei kumu banget ngasong ki tangkan lada ublei ula ibit ban bu yang iha kata benta bangin synshar ya kari un pliru ya kalenti ban pendap ban penbiang ya ke jingdon kam te ngako ban pen scam shishu ya gani ke jingya lenti ke jungpi ya ishane au blei haki por baro persang kum kibriu ngin hapan persang ngin hapan ile ke jing shane ka bas scam ke jing ai gan long au blei bangi shakri te dagini ki kinten ke bakhindiap ya kitbox sahisien ban ngai khublei mo ye phi baro ya ka jing kenjo ka jung phi ka ni ka snem shi snem bat kanum kut tang kum ni renga nge nangi kendu nagoi ka por shagoi ka por ba phila ban ya rakhi wat ya ka jingdap arbhosan snem jong ka kynhun ha ka jinga lenti ka jung phi ba ga jung ka por nga penbana ba la pli mo ya ka ni ka ba phi ai ka tengka winter wonder seal ha ka ni ka por ka pamata kublei shibun ublei un kurukhu ye phi baro